Kendiat hadin gajing terjur labba katto kat ni hakeleng gijela hapok kari India la yoi hang ni ka wei ni gijela bahap hapok not is kata kadai ka jela Assam kalamat ya ka apot jingku shlei bat cenjar telam naga jingwan shlei bat taplut ka yaki yinggisem bat kiwei gumta kani gajing shlei ka bajur bha ha kani ka than kalak ta bha yaki bru jong kani ka jela namar kiladu lut yaki aka watang ban bam gumta hadin balasa priang gani ka kubur keleng gari lengba ki ransan social media tujpat ki jingno senyang ne kata ka donation na ki babun balang ki hespa kumju ki aktor jong ka Bollywood yaki bala pau bah kata Salman Khan bat ki wei ki babun lembat ki bru shimet bat ki seng ne ki association baper jong gani ka jalla gumta ga jingyarap kalajan kot dak ki peu klur bat kendiat kumban supen kenmau ba mensyam snem hajar arposan kita kiru buat ne ki shit niam ki baju penpau ya ka jing sngeu persyak niam ya ki we bat khamtam le ya ki Kristen kila pen prane penjot lut ya ki tiar penriam Christmas hakate hi ka jella namar kitip bah baki Kristen ki pediang bat mane buram bahaya ka Christmas ki tai kiru shit niam ki penpau persyak niam daga ba penjot lut kat ki badon ki tiar balade kumta kalalong kajing du nong ka bakrau bahaya ki nong di bat mentapat usnem hajar penriu katai ka jella kalamat pat ya kane ka apot jing shlei kumta halor kane ka benta ayungi don banong handrai habangi pej yala ka jonggari ublei udang it bat yara shisha yala kariba it ka jongi kublai shibun yepi baro ngin saya kenduk pat ha kawai ka video